Kawan India Fashion kebadan New Hill Jowai, kelawan ra yang jingai kyrpang ni offer syakinong thied nong pen. Lada pithied tiar haduk sanspa tingka pinsayo biang sanspa banjiet ikijat tiar kiba phimon. Ka jingai kyrpang ka kenthop ya ki sopti ki patlun naduk jong ki kenthai shinrang kumjuk ki khna ki juti ki slipar ringkat ki tiar pendan kam yeng baman kasngi. Kani ka jingai kyrpang ka turekam naduk menta kasngi bat ka dukan ka khot ka weri ki paitba bakin wan ya shimbenta na kani kalat jingmentoy.